jingpule na kitab o Daniel khlem kabaning kong khraw iwei hadu enriu bat pra hadu arpo. Hakasnem Blei bau jeho yakim ulalong siem Juda, usiem Nebuchadnezzar jong ke Babylon, ulah yarthma ya ke Jerusalem, bad ulah kerkot yaka. Utrai ulah ailat ya o Nebuchadnezzar ban kem koini ya usiem jeho yakim, bad ban shimno katto katne ki khiu ki plyang jong ke temple. Ulah ring ya ki koini sha ke temple jong ki Blei jong u ha Babylon, bad ulah bu ya ki bai clear wan ha ke jingknyum. Usiem ulah hukum ya u Ashpenaz urangba yunok ban jied na pedeng ki koidi Israel katto kat ningut kirang samla ki badai na ka jad siem bad na ki ying khraw batri. Usiem ulah penni ru ka hukum padai ban ai ki man la ka sngi ka ju ka jinbam bad ka wan kum ka jong ki riut khot ka ying siem. Nadien kane ka jing pentebet lai snem ki dei ban pau hakmat usiem habdeng kito ki bala jied ladon u Daniel u Hanania u Mishael badu Azaria kinong Juda baro. U Daniel ula kot jimun ban ompen bersi erade da ka jinbam bad kawan kaba na ying siem. Ula kerpat yau Ashpenaz u ramba yunok ban yarab yu bad u Blei ula pynlong ba u Ashpenaz unsu lem bat unde sbun ya u Daniel. Kumta u Daniel ula leit sha u nong ab balabu da u Ashpenaz ban pet yu bat ya ki laingot ki weipan. To tenju yangi kumba shipo sngi ula ong. To ai bam ID yangi tangda ki jur bat ko Nangta saya nujor yangi bat kita kirang samla ki babam da ke jinbam kebana ying siem bat sepensyong yela kadrai ha kadur kadar jungi. Endala poi kata kapor kila kham iplong bat kham ikhlain ban ya kito baro ki balabam ya ke jinbam siem. Kumta uta unong ap ula wengno ya ke jinbam bat kawan siem bat ula a yaki da ki jur ki jab. Usiem ula yakren bat ki baro bat ula shem ba u Daniel u Hanania Mishael baru Azaria kila long ki bakham itnat ban ya ki weipat baro. Kumta kila yo long ki riur khot jong ke ying siem. Kim perwa yat kano ke jingkli ba usiem ukli ne ya kano ke jing ba u penmi ula shamba ki ne ki samot kila tip shipho sha palat ban ya uno ukunok start ne u bajikor ha ke hima jo u baro kawei. Ktien jong utrai. Kasam na kitab u Daniel le nong kabalai kat khot sanpu ar hadu sanpu henrim. Long bala kat khu mame kublei ken rat ki kaba ta men jungi. Badai ban yoro bad ban kentiu burong junom. Long bala kat khu ka kerteng modon burong bad bakhu jume. Badai ban yoro bad ban kentiu burong junom. Long bala kat khu mame ha ka temple jong ka burong jume. Badai ban yoro bad ban kentiu burong junom. Long bala kerku mame ubapet ya ki jingjiliu na kajaga shong jume halor ki kherubin badai ban yaro bad ban kentiu burong junam. Long bala kerku mame halor ka khet siem jume badai ban yaro bad ban kentiu burong junam. Long bala kerku mame ha kasahit beneng badai ban yaro bad ban kentiu burong junam. Ka gospel kat kum Lukas kelenong kaba arpo kat khot arpo hinyo hadu saupo. U Jisu ula khmiet bar ula yoi ya ki barius pa bagi no jin ais gubha ha ka jingkan show jong ka temple. Ula yoi ru ka wei ru kan thei ka badong ka banno artli ki pisa uda ong. Nga ong nga phi bagane ka ru kan thei ka badong kala no kham palat ban ya ki wei pat baro. Naba kiwei pat kilaterwa ki jin ais gubha naga jingpahu jongki Henry maka kaladuk kala ai baro kat ba ka don banim ka gospel jong utrai.